Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization ha kalai puitrik ulaber arhajar apun riu kalasong ya kajingelang hanong ba shalong banya perkhat ha kabaide bat kikat tu kat ne kimat kibaka kanhun kan shim nang ne shakman kimat kibaka komso kalaya shong perkhat kadai artli kimat kata kalong bana kalyang ka kanhun kelas ngau ban pentrai kam kata kum ka special intensive revision bat ka jingpen kala ya ka constitution order shihja khandai spa sanpho uba roy kupar senrem u chairman ka organization bar u president ka nyotrep youth council uloong ba ki don ki mat ki bakta ye ki try muluk ya ka ba ka komso kalatho shiki bor sarkar india bat shaka sarkar jilla bat kum ka kanhun ka kwa ba kini ki mat ki deban urlong no kham kloi hadin bala yo ye ki jingja hakini ki banai ki bala dep hapo ka jilla Uroy kupar senrem uloong ba ka Election Commission of India ka deban pentre kam no kloi ya ka special intensive revision bat pet bnia ba ki barung kerteng ha ka electoral roll kim de ban long ki briu ki ba om tip tikna Laki day ni AM kinong India. Ha kabay day pagkajimpin kala ya ka constitution order shiya kandai spa sanpo ulo ang baka sorkar jila kala thaw ya ka committee Henry Kamtre Kam. Nakaliang jong ka komsu matalas ngi layo ban pelong ya kanika executive committee meeting kabati seng ba per ki badon apo jong kasatri jong ka komsu apo garels hukum apo Khasian Hills ngi layo syong ban syong perkhat alor ki katu kat ni tlikimat ki ba ka kanhun kan shim nang ni syakmat ki don ki mat ki bakta ya ki try muluk ya ka ba na kaliang jong komso kini kisngi ki baladab ngila tho shikibor sarkar jong sarkar India bat kumju ru syaka sarkar jela ndrei kum ka kanhun ki kwa apat bakini ki mat ki de ban urlong no kham kloi hadin bang yo ya ki jingja ki belaja kini kisngi kini ki benai ki beladab kham tam ya kini ka jela ka jongi kamat ka baningkong ka bana kaliang jong komso ngi sokhya kadai halor ka jingdawa ka jongi ban pentrikam ya ka SIR lane ka special intensive revision namta ka electoral roll kani ka jala ka jongi ngimla banlen makum ka jala Meghalaya ngi yakran na ka por sya ka por ya ka jingdon jong ki briu ki barung bean sya kani ka jala ka jongi bat rangba ka jingrung ka jongki kawanra pat ka jingkta yangi kum ki try muluk la kalong ha ka hok ka jongi ban ha ka sansyar ka khada la kalong ka hok ka jongi ban kamai kaji bat kumta terter tiba hadin mengyo iru gini gijingja ki baja khamta me po garwels ngimla banlen ba kajingdon jong ki brio ki ba larung bean ki bomde ki traishnong ki pura jong kani jong kari India kum juru jong kinong shnong ki pura jong ka jela Meghalaya kum ka kanhun ngi sngo ba ka sarkar jela ka jongi ka sarkar India kum juru ka election commission kadeban pelong no kham kloi ya ka SIR hakni ka jela ka jongi hoat ngila de bantho ya ka city sya ka home ministry bat kumjuru sya ka election commission banbu ka jingdawa khmat jongki bakidei ban pelong ya ka SIR tilamba kani ka jingyalang ko bamanta kasngi ngilayarai bah baidei ba ka SIR nginya chakmat ban pelong ya ki program ki fair ki bana kaliang jong ka kanhun ngin sa shim ba shnreshwa kata ka kanhun kan sa tho sya ka sarkar jela ka jongi da ka bangi bu ru ya ka por ba kadai ban pen urlong ya kani kacing dawa na mangi so bangi don kampalat ban pentikna ba ki brio ki badon ka electoral roll ki di bandai ki brio ki badai thok shisha ban yo ya kata ka hok ban ya tap boat lane ban long kita kinong jit ba kum juru kinong yele haka election lane ban long kinong mi khmat kani ka jala ka jongi ngimla ban len kibun ki jingkran kibun ki jing sngo jong kinong shnong khamtam me ki try muluk ba ka jala Meghalaya klabun ba ki brio ki ba ngimtep tikna laki den kimde kita kinong India ki bapura teknang ban pentikna ba kini ki brio ba yo rung hak electoral rule ki de shisha ki brio kinong shnong ki bapura jong kari India bat kum juru ban pentikna namar ba ngimla ban len ba khamtam me ki border area lani ki border district la kalong bat ka Assam bat ka Assam bat kum juru bat ka Bangladesh ka jingmut hi jong ka SIR kalong ban pentikna ba kini gibri barung electoral rule kini kinong India bat kumju ru ban pentikna ba ubri ude ban long unya nong tap bu tang jong ko wei ka jakam di atri ki jaka
Dari village ceki border area Shagaru Hills bat ceki wegi jaka ngi baki beriu ha Meghalaya ru kitap bot uju beriu dale cha Assam ru de uju iu beriu betap bot chatiru tekani ko wanra kajing tingit la ni kajing jengut no ka electoral roll ngi kan mawi kajing kren jong u chief election commissioner bu ong ba ka pure electoral rule kadai kita ka backbone jong ka democracy la ni ka electoral rule ka bakhuj kadai tau butlum jong ka sensyar pat ba tengingi kwa bah Meghalaya ko mulale hakiwe pat kijela day ban pentrikam ya ka SIR hang ni po Meghalaya ru khna bangin penti kena bagini kibri ki bom don hok ban rung hak electoral rule kim day ban yo ru bat nakliang jong ka kenhun ngila keren ru bat ngilai keren ru ban ong ba la dale ke electoral rule ka ban don ru ka cut off date haumut batang ki kibri ki belarung shua jong snam ka nice pa nyo kuai ki belade ki nong shong ki ba pura jong ka jela Meghalaya ki day tang maki ki ban yo ya ka hok bakin rung hak electoral rule ki bawan hadin jong snam khak nice pa nyo kuai de ban itu yaki kum kita kinong shong snong ki bapura lane ki badai ban yo ka jo ka hok kum mangi yo kum ki try mulung ti ka baar ka bental lane ka mat ka mengi kren hak ning jingalang ko bamta ka singi ka dairu abai dei bat ka amendment ya ka ST order 1950 la dei pipet ya ka ST order jong snam khak nice pa sanpo pinlap ba hapo Meghalaya kidon kumba sanpo tam kita ki tribe kiba ka sorkar ka itu yaki kum kita ki tribal community jong ka jela ka jong ya kanik ST order 1950 kaba amend up to date hadu usnam ajar saw la nang pakla kini sa kita ki sanpo tuli ki tribe ki bala shim nado ka por bangi ngidang don bat ka sa la da fipet ya ka ST order 1950 finlap ki tribe kumba sanpo lai sanpo saw tuli ki tribe but kani kajing itu yakini ki tribe hapok ST order 1950 kumba kalong menta ka ailat yakiwe ki tribal community lani ki riulum ki banakiwe ki jela kin yo lang ya kaju ka hok ka bangingi yo kani la de kajing kren ka ba mdi be kren tang ngi la ki seng balang ki kenhon jong ki noelam snong ki ba fair ki briu ki ba don kajing sngo khia lor kani kam ngila ekren na kapor ndring yo I ba ka sarkar jela ka jongi kam sim khia ya kani I kwa ban pen kan ma we ba nadu katkum ka jingkren jong minister jong ka social welfare house nem ubal adab uong ba ka sarkar jela ka de ban form la de ban shnai kata ka committee ka ban study ka ST order ka ban pet benya ka ST order 1950 bat ban ai jingmut ka sarkar jela nang ba ka sarkar jela kan yo pat ban ra ban ay kata ka jing ajing mut la ni ka recommendation sya ki bor ki bahajrong la kalong sya ka sarkar India ne sya kinu ki bor ban wanra ek ta ka modification la ni ka amendment ka ST order 1950 nang ban itu tangi gitu ki ST la ni ki schedule tribe ki badai ki indigenous tribal jong ka jela ka jong nang ba kani ka jing yo la jong ki wei pat ki tribal na ki wei pat ki jela ban yo ya ka ju ka hok kumbangingi yo kinom yo mki namar la de fipe ya ka ST order kumyangi itu hapo Assam ya ki khasi nginong khasi jantia bat ki garu ki itu tang haki hill area ha plain area ki itu ki kum ki ST la village chapok Manipur itu yang kum kita ki ST la village chakiwe ki jela ngiyo tang ki bolong limited kata ka hok kamangi ngiyo chakiwe ki jela dari kita pat ki badai na kiwe ki jela ki yo ya ka jo ki yo thit jaka hang ni po jela ka jogi ki yo ban apply ya ka ST hakring jela ka jongi ba rang ba ka jing yo apply jong ki ST ki yo alang ban thit jaka ban yo alang ka hok ban wat kam wat jam ban le ke business ki jong ki bat kani ko wan ra jing du nong yangi kum ki try muluk ki khun jong ni ka briu nyo trap bat kum juru ki try muluk ki badai ki acek bat ki garu tena kaliang nga jongi ngi kwa ban kentu ya ka sarkar jela ba kumba kala form ya ka committee nadu u December jong snam karja arhusa kat kum ga jingkren jong minister jong social welfare how news nam buladab uang ba kata committee la form nadu snam arja arhusa ban study ya ka ST order nri shisnam tam mentala ya ngim yo I kawiru ka notification la ne kawiru ka notice ka baka ni ka committee kan panjing mut na ki stakeholders la ne ban panjing mut kumnu ban wanra ya kata ka jingkela ka ST order 1950 ti nakaliang jong ka kanhon ngis ngoba ka jingpen kala ka ST order 1950 kadai ban long no kamploy ngim dei ban klat ba ka district council ukala pas ka resolution ka KHDC how snam arja arpusa
ne arja arpula arsau ngam dekan mau bahaya katarik makiru kila ada ban pas ya ka resolution ban pha sa ka sarkar jela badai ban pet benya no ya ka ST order naman bakani ka jing bom pet benya ka ST order 1950 ko hanra ka jing du nong yangi ki try mulo tendre ngi smosi banong ba menta wala ka sarkar kala form ya ka committee in ka klem la ban pentrikam ne ngimtep kay ka baga ta ka committee ka le mental asis namtam tenakliang jong ka kenhun ngin sa shim mikila kilenti ban penbor ya ka sarkar jala baka day ban tho lane ban recommend sya ka sarkar India baka day ban amendno ya ka ST order 1950 nang ban itu akata ka ST order 1950 tang ye ki try muluk ki badai kita indigenous tribe jong kani ka jala Meghalaya ka jongi te halor kini ki artli ki mat kajing pentrikam ya ka SIR bat kumju ru kajing wanra ka amendment ka ST order 1950 nakaliang jong komsu ngilarai bangin shim mikilat kelenti bat kawai galong bangin tho sya ka sarkar jala da ka babu ya ka por bahapo ka por ka ba kababiang kidai ban pentrikam lani kidai ban tho sya ka sarkar India ban pentrikam ya ka SIR ban amend ya ka ST order 1950 ngin select ban ya kendu ya ki political parties ki ba pair ki badan apo ka jala ka jongi ban ya kren bat kumju ru ban kentu ya ki bakiru kim dai ban sngap jare kini ki mat hamtam ya ka SIR ba ka ST order 1950 ban nakaliang ka jong kiru kidai ban push lakalong ya ka sarkar jala lakalong ya ka sarkar India ba ka election commission ba kidai ban pentrikam kini ki mat sing dawa bat hakaju apo nakaliang jong ka kenhun ngin sadot ka jing kendu bat ki stakeholders ki ba fair kum ki senjuk jong ki wai snong senjuk jong ki rang ba snong nang ta ki ka Grand Council of Nukmas ke badan apo Garo Hills bat ki kenhun ki ba fair ban pensung thu ban khot ban wer bat ban pan ka jing kershan ki bat kamtam eru ba ladaka sarkar lakalong sarkar Meghalaya lakalong sarkar India bat ke ECI kam sngam ka kenhun kan salet ru hakajuk upor hopat ba ban pensngo syaki yakini kimat kiba ngidon kam ban pentrikam namar ba lana ngimla ban le kan ni ngiu iba kan bu jingma yangi ki try mulok ti kata ka dikirai kiba nakaliang jongka kenhun mata kasingila shimbat nang ni Ahmad ka komsu kan sayat ban penurlong yakini kimat jingdawa kiba ngingila bu Ahmad jong sarkar da kabagi pelong ya ki program kiba per